ka seng ki samla puli ka khasi student union sengkami ka kentu ya baro ki kan hon ïalehkai lani ki sport association ba ki nong ïalehkai ki ban mi khmat ya ka jala megalia ki dei ban dei be tang na ki trai ri trai muluk pat om dei ban ailat ne ai banta ya ki bru ki bom dei ki khasi ne garu khamtam ki tu ki bawan na ki wei ki jala hi ka wei galong kam semut ba ngi isi ne ora komunal isu ya kene ka kam hanrai kum kolong pi ki samla jongi ta kelas tang ban ki habaro ki yang kene pidang duna la pi ong ka football la pi ong cricket la pi ong ka basketball la pi ong be ki baro ki sport activities ngi kelas tang pa tenrei ka pen sngo sim khia pat ka seng belai sim kum tu golong kamtam kelas tang menditek kamtam hebe de ki ïalehkai cricket kiwan na kiwei pat ki jala kiwan ïalehkai ni to ngim soper kata ïalehkai haban ya don ka jing ya kle ban along ba ban nang ban janai ban tebet chu re gini ki beri kiwan separ jala kiwan ïalehkai ni jala jungi kam dei tang buk chuan ïalehkai han lei ba ki ka jing tmu pat ka jing yu i jungi ko blong i don juma ko long lang ba la kani anggalu gini ki beri ki persang ban palrung ile ha thop ki nong thabot po jala sedang syong sedang buat ki restian sorki nak kisnong nang tu persang ban apply ki epek bakom tata ter kidon ki kin ni ki kum tang nusnam ni layo ban ditek katukan ngot ki priu na sabar ti kani la da ngim kren ngadai ka wei pat kadang simsting ong ba kam ni le ngi pan kadon kebu je mala sai ngi cha yu wei wan arngot ban langut kanang pen ki su ko jing bon ka ba arung i ba long ba la ring ala than ki pro saban i ba ki jongi ki bon pla kham bet ka sport activities ba per along ba kolong ka blocks ya ka opportunity jong di ki youth si jongi padang keo borok hilang di nakaliang juga seng 8 sngo 8 pau bat kene ke sulong cricket association de kene ke MCA ru ni dapat sngo balong nuru ni deban iSpace nang kong ki trai muluk la bandai jai bentuk ni terap bandai ketop lang thina po garo wei arngut to kita badai ki nong song ba pura jong jala ki bom la song ni la sa ni di pau tali ki snam handai khamtam gini basuban menno dang menno po jala jungi bancu entertain than ban cukup yaki ban ong penbiang bat seruki penbiang ba epik na sngo ba kalong ke ibangi na klem raseng na ban penbiang jadi lo kata kenong rem ngi sngo ba la kumnu ya ki nong ïalehkai ban represent jaga jala kalong ba ki kwa kende ki trai termluk ki trai jala ba pura kata kan thop lupa jong beri nyutram kan thop ro kan ki para rulum thine po rilum karo tingi i kata la da kadon kata ka jing angnut ka jing temu ban kentiu ban yarap pan pau ya kita rai termuluk kita rai jelang sengoba kada di kepor ka yap ngin iSpace peng ai caka ba ya kita rai termuluk kata kathong ba khmat du nambar ngi i ba kum ka jing hak sport ni kisngi kam de chu ong batang ka ban chu ya kilan me handai ka perthai ka du kam ka du jam mentang i balang ba ka sport ru ka plila piglenti habun ba kiliang ti lada ya kata kalat ka bu ke ba kita rai snong kita rai termuluk ki perdok persnam chungi ki ila ya keban pendap kita kacaka sengoba kamdei barong ba ya kata caka ba thli pendem pendap alat pendap ki pat ki masabar kadai kapor pen pengi pentebet kadai kapor ya keban kenti ku jong kata ka jungi baknang ba ngin ya kiu ngin ya san bat ngin ya la ya keban petinlenti ya kita rai tremuluk nang ba cai pendu jungi ke peni hakene ke jeli ba jokene ke India kalong ba ngiru ngim duna taki rang don sap nek the don sap haporo kilang kani ka wei khmat du kalong khmat ka ba ngisongkhia hadu kata nak liang ko seng namar labun stin bunwat haba ki don ki samla ki balet persen ya ka jelai haki jing la ka sport per ki persngau ki ban ut wan nam ka seng ru ki ong ngim simlayo kono ko jing aram hai bor baret nak liang jo seng la persang ba kena ti katla kalya ki perdok persnam handai teng gitu ki badon sap kasap kapong omdai tang ngisyu kren kata pi mak kitu ki trai bi kawan ïalehkai tang sian bi ki kren gilat pathai kubor rangkat bajing jauh umat baki le ïalehkai sebaru ngimyo kono ka jingrap na ka sarkar ti ngila jupen so sarkar bat ngibur ni cikentu ba ka sarkar kan men simkhia kan men thau kilat kanti kham tam ka polisi ko para papura khnam kalong ka jingmentoi ba ka jingti ki samla ki balik ïalehkai sebar nambar ngi sim duksa pe yenu jor tang kejala jungi ba kejala Manipur pipet ki samla po Manipur ki download hapar ki lang ki kiu
Ngi iba dek yang nujoh yang ki snem bat ki por lait no. Hakani ka generation ko matang ikilas dang kiu bot kilas dang pau borok ilang. Dakhan ko mon swado dakhan tang football dang duna ki ong ban mi khmat je kata ka man yolan saka ban mi khmat kana ka ri India ne bekendon ni klub per sport bar jala. Hari gelom mata ki bon ma kena kasi. Tekni ka kedau sai ba kadai kawai kalat kanti bagi samlang i kelas sang pelit jemut bagi sedang kiu borok hiliang kalong ke bentar ke belakang keren nawai keti nawai kalong gila improve kat cukup jengyak jong kapor bat pipet tu wat ke kriket maswar dunah wai kena kasih rewi imta gila sedang pelit jemut ikni ke firlu ting i ba kani kadai ka kawai ke bentar ke ba jongi kim nam sadin syu ini kila persang ban kenjo ya ketaka kerdan kumba kiwi pat ki jelar ki sedang banjuk cakap tikani kadai ke bentah ke bang ngisa ai mesim takadau ba nakaliang jong kaseng la simru ke senjam biya ketu ka pensepelong tu ke kriket ke kasih hidik ketu kalong si bentah ya ke bangin kentiu ki perdok pas nam jong lojong ba kadai pen slur ban ai mesim ki nomor ngi ba kuma keren no ngi ba kim duna tak kasap dan suki gila kumba ki wei ki jat penriu gila duna no kata ka jeng ya ai mesim de kata platform ya ki bat jeng kersan tengi khmi lenti ba om dei tang nakaliang jom kisang balang nak liang jikun hon simet gile ne kam dai ngikmi lenti ke sarkar kan penlit jembut ikene kam kanang ba kenai gawai kelak kanti kanang improve su ba panjanai chu ikisam ladan sap jong jelai bro khoi ki jongi ru ngaong ba kamut ba ong ba kim tibet na kim biang ring i kata kabu ni kala ban penslur ban ai mesim ki i ba kaduna plat nak liang jong sarkar ti kata kam dai beng syukran mengi hindai tu ki samla ki badan tu ka feel ki sotho kama je ki jing ik tanju ba shwa bang le ka shabar ki dandu ba ong ba hajaka bangin pelut por kuno ban practice kono ban kilan met kuno ban tebet le ji shwa bangin le simta kuno no tournament ki ong ba ngila pelut por no kuno ban ilum nation long betu no krong ti nga sob kom kini ki jing che ki long ko jing jiap sob si ki pendu mesim ni ki samla dan sam ki penduk mesim ya ka spirit ka jongki bikin ya khon kumnu banra kanam ko buram ya jala bro koi tingi khmi lenti ba ka sarkar kan yu i kini ki bro khot khnang ba kalong kawai kalat kanti ban penslur bat kalong kawai kalat kanti ban wara ka jingkermen ya ki samla ki ba don de tak sap ka phong ba pura kumnu ban kanti ya ka sport po ka jala bro koi ban represent ka jala bat lang ka jala nyuma yu le se menu bala ban tip makin long ki klur ki ban tangsan man represent ya kari India bro kawai ma pipet ke football las dang bun kena kasih pas dang pau mata ti kini ki bentang i ba kadai kawai kepat ke bentang ke sarkar kan fokus ba kenang ba khamtam ngakren ni kini ke bentang kalong kendon ke polisi babiang ya ke sarkar jala haliang ke sport kalong ini ki sport activity si kidai si bentang ngaju ong bor kadai kawai ke dawai ke bani khon persya jing snih khamtam masal sulong jala ke jungi las dang jalai nu drok lada kum kita ki lat jepen slur ki kabu kita ki opportunities ki mdon ngi ba kitu ki samla ki ba trang teng ke penduk mesim no ki ya lambak la no ki jelong beri tingit kem ba sarkar kan phakmat kan fokus bahan liang kena bentaru kana don ke polisi ke bajanai hot ke sarkar ngi kelas dang keren ye tu kelas dang wara tu ka youth polisi ndai kum kalong i ba kampala ban implement full hakata ka ba kom ke badai ya ka ba kalong ke jingker ku bu jiman toy ki samla jong jalai bro koi ki sarkar ki ba no baro ngi bi kilong kumju tinggal cukup sengau buat ya kebawa mentaruk ni ki sedang mempersang handai takdang kentu sarkar kalong kadem penlit jembut ka ni kebamaan kilat kenti kuno bandon ki beri ki banyalam nanti pamten nanti kuno penjana yusu ki samla lagi long hakuno ka feel hakuno ki activities jong ni ka sport tu ting kmi nanti ba sarkar kan sothop kan perkhat jana ni ka kam bat kan pen state jing terkam joka khamtam kuno ban nang pen wandar ban osrong ba ki samla jong jala langba kita ki juk start ba manta khamtam kadi ke juk kele ya be hai bon ba ki liang ki teknik ba fer ngidon kam ki nong hikai ki di ki ban batai khnang bagi samla jongi gi le sim manta suba kim dei bo shlet kum tu handai ki don ki adai lupa ki samla gi lapan kre ba yo chumat bet khnang gi la ban yo kon persa bat ko ra ya ka thong kumba ka jala ka angnot ba kum ka chat pen ring angnot ki ki ra ka puram ya ka jala bro ko ni las dang ya ke jing selok dang ya jing pet sngop seljong ki podok posnam ki ba don tu ka fil bala kuno ai be ki beriu bi trai trimluk ki panyak jakam khanang mamaki ke sthok ma kuno ban kenti la ge chong
la yu tola kam ban panyat an bat de kiwei ngas ngoba makiru kin hap kentiu kin yele kumno ban kentiu yiki breu chungki kinam yele ba kumno ban tan yiki jai breu chungi tingi khmi lenti bat kumbangi la chu persno la kalong hono ka pentar ngila ya chu persno chungi ba ngi kwa ka ching terlang ngi kwa ching ka ching ya am sim lang kham tam ai ba ki breu chung la chong kin simti ka kam kuno panyat namar ngi mong bangi duk ba ngim don ti breu ki bala ban simti ka kam rai kidan ki chong idu takadaw ngi la jupan so ju selok bat khmi ti baka jing kala bat kata ka transform kandon hakane ka ya ba khane kan ti bang tak nang bang kandon ka jing kan tiu ka jing ai sim bat ka jing ai chaka yaki perdo pasnam la kalong ki pa khasi bayar ne ki perlok ki badai yang thi na po ka jat pen re koro